Ka Ummulong Presbyterian College, West Jaintia Hills District, kaba la seng ha ka 1 tarik u Naitung 2013, ha ka 1 tarik u Naitung kaba dei ka lyngkhuh sngi seng, kumjuh ruh ba ka la kynjoh 10 snem ka jingïaid lynti ban ai jingshakri haba ïadei bad ka pule puthi. Na ka liang ki bor pynïaid jong ka ha ryngkat ki nonghikai ki la pynlong ka jingkynmaw burom kyrpang ïa kane ka sngi ha ka jingïalang ba la pynlong ha Youth Centre ka Balang Presbyterian Ummulong. Katkum ka khana lyngkot, la ong ba ïa kane ka college la seng da ki 13 ngut ki riew rangbah bad la kyrshan da ka Ummulong Presbyterian Church kum ka sponsoring body, bad ha ka por ba ka sdang ki don kumba 51 ngut kiba leit pule ha ka. Kumta katba nang ïaid ki por ki snem ka la nang kiew nang kiew bad haduh kumba ka long mynta, ka jingïatreilang bad ka Thomas Jones Synod College haba ïadei bad ki eksamin bapher bapher ba ki khynnah pule ki ïakhun. Ha kane ka jingkynmaw burom u CEM ka JHADC u Thombor Shiwat u la long kum u kongsan, u Jesse Suiam, EM JHADC kum u symbud kongsan, ryngkat ka jingdonlang ki nonghikai, ki dkhot ka sponsoring body, ki samla pule bad kiwei. Ka mineral royalty naduh major bad u minor collect ka state government. Ka collection toh ka government, hynrei ka government toh pynlait ïa kata ka bhah biang. Hynrei ym ye ka government pynlait, ym tip da i da, ka sah tei ka i. Hynrei kata man ba u ong ïa phi ne bynta, u i ïarap ïa phi toh, ym toh u pan ïa ka state government, hynrei ym toh u leh u toh em ka scheme ka wa ïoh i na ka central government. Na ka 15 Finance Commission. Hynrei hapoh ka jingïoh ïa kane ka scheme leh, em ka ar bynta. Em wa ka untouched grant, wa ka touched grant. Te ne bynta te u khana phi, ym kwah u khana detail wa la ïa phi ïa ka i wa toh u leh ar ni, kata ïa sngewthuh wa nga u chairman. Ka wa ha ka wan ka dur u pait i lane ha ka wan ka dur u i pynchna, ïa u chna ïa ka work order. 5 lak tyngka ka mut, 2 lak na, 2 lak sting na MDC ïong phi, 2 lak sting na CEM ïong phi. Mar sting chim ba i ïa ka income. Wa waroh ar ngut i, u i ïarap i ïa kane ka college. Kam ma da kut phi ine ka sngi. Hynrei kam ma da sñiaw i ïa kata ka jingeh bad ka jingemkam ïong kane ka college. Mem toh ka than u kordit ka District Council. U jan long i phi duh 5 lak. Hynrei sha em ka ma da toh ka por. Ko u paidbah da u pteng u i. Lada u paidbah dang bin u jik ïa i, te boi da u em ka por. U da u ïarap, rap heh chuh chuh, kat nang ïa ka por, ne por shi por. Em i ka jingkyrmen. Te ha kane ka por na ka liang ka ïong nga. Kitbok kitrwiang nga, khamtam ïa ki nongïalam ïong kine ki skul. Ki wa hap hapoh ka jingpait ka jingïoh ïong ka Balang Presbyterian kane ka Ummulong. Ryngkat ka jingïakren bad ka jingïakren lang waroh kam ka jingdon ka thaw. Em ma ka jingkyrmen. Da ka jingïarap ka ïong u Blai bad da ka jingïalam u stad ka ïong u. Bad u ïoh ha i iwi pa iwi i jingmut i jingpyrkhat. U em i ka jingïamaya. U em i ka jingïashaniah. Bad u ïoh khamtam ha phi ki nonghikai ïa ka sap bad ïa ka talent ka wa miat ka wa bha. Ka wa ïa phi u hikai ïa ki khynnah. Nga ngait skhem i lyngba ïa phi ki nonghikai. Wa u ïoh i ïa u dau soh u bang u thiang ïong kane ka college. Neibhah bunsien bunsien hi ha wa thuh college ki bru ju pynïaid nyngkong hi ïa the quality. Mem da pait wa la ïa the quantity. Hynrei kwah ju tip ïa the quality. Te nga tharai jan the quality shong hi ko ha phi. Ki nonghikai, wa pynmih phi ïa kata ka quality ka wa bha. Ka wa mem kam u batai. Hynrei ka kam ka ïong phi da u batai ka na ka por sha ka por. Dei te ka dei ha kane ka por e khublei ïa phi iwi pa iwi. Ngait skhem da ka jingïalam u stad ïong u Blai. Wan i wan i wa pynap i wa pynsñiaw ïa ka ïong u. Ngait skhem ïa i noh i bad da u ïalam i na ka por sha ka por. Ïa u man ka kam ka wa jop bad ïa u man ka kam u ïoh nong ïa u wi pa ka wi. Dei te ka dei i khublei lang phi waroh. Khublei shibun. Shisha. Haba u ron ïa kane ka kam na u pynlait beit ïa ka kam. rngem shibun jong ka jingeh. Neibhah ite sngewbha ba kane ka sngi u kynmaw burom ïa kane ka sngi, ïa ka jingsdang ïa kine ki waheh ki ïong phi. Ba ïa em ïa ka lai shakhmat U Blei. Mi u ong ite, re ka nguh ka ïaroh ïa ki ba la ïa wan mynta. Ngi sngew ïa em ka jingïaroh kaba khmat ïa ki nongïalam ki ïong phi. Em ka jingkitkhlieh. Na bynta ka imlang sahlang, khamtam na bynta ka lawei jong ka balang. Ong ka ktien, ha ka seng ïa kam ïa ki kam, em shibun jong jingeh. Ong ka ktien nga phah ïa phi ha pyrdi jong ki suri. Lada san ne wa klam kine nga sngew ba ki jingeh ki bun tam ïa bynduh phi. Ki nongïalam jong ka balang ki man bei ki man pa ki jingeh ki khro tam ha u ron kat ka college na bynta ka finance ka kam poisa tyngka u mih khamtam ïa ki nonghikai. Hynrei ka jingïaishah ka jong phi, ka jingshah shitom ka jong phi, ka jingpynlai bait jong phi, pynlai bait ryntih phi u lai ka kam shakhmat. Kane ka em ïa pyrdi ïa ka thma. Kane ka pyrthai ba i im i kam ki wangat. Em i ka madan thma ba ïa beh i ïa ka thong. Ba lada em i ka mynsiem kaba kwah ka jingthrang kaba sakhiat. Ym ju ïoh i leh ïa ba mut ïa i. Neibhah ite to lang ïa phi kam ki student. Ki u chna jngai, ki u ïeit lut ïa lade. Bad u sngewthuh i ïa ka foundation ïa ka yung ïa i. Ka long yung long sem ïa i, kata ka foundation. Ka u tei nyngkong ïa ka jingim ïa i. Bad ka u ar, ka u poi sha ki college, sha ki nongpynïaid baroh. Hap em phi ka jingkitkhlieh da lei lei ïa lade. Bun sien ju ong i, i shaniah ma da mih ki khon i, na ka yung ju shaniah ïa ki nonghikai, ju shaniah ïa ki principal. Ho ka jingsakhiat ïa kata. Hynrei ka bynta kaba nyngkong ïa phi kam ki student, ka phi u sngewthuh phi da lade ïa lade. Hei wan em phi. Kaei ka luti ka u lai phi. Bad kaei ka mat kaba khmat tam u jied phi na bynta ka lawei ka ïong phi. Te nga leh ngam kwah klam shibun kyrteng. Ka jingïaroh ïa. Ka jingnguh ka jingïaroh. Nyngkong ïa U Blei, Nongpynïaid, Nongpynim ïa nga ïa phi. Ba nga ïa phi shikri 10 tylli ki snem thymmai. Ha ka Blei ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ïa kine ki nongïalam ki ïong phi, ki kmen u san ki ïong phi, ki rangbah balang ki ïong phi, ki longbei, ki manbei, ki manpa, ki khon kyrlu kyrlut. Shi kyntien u ïa ki jingkyrshan. Khamtam ïa kine ki nongïalam ki ïong phi. Bad lyngba une u ïing em ïa ki jingkyrmen ba u man u kam ki bynta ka burom bad ka sakhi ïa i lang baroh, khamtam ïa ki nongïalam bad ki nonghikai, ki khynnah skul shnong ka thaw ïa u roh u ïing kam ka dak ka jingkynmaw burom. Ba ka jingsngewbha lang ka ïong i ki bru bad u man ka leh ka jingsngewbha lang ka ïong u Blai. Te dei u nongpah ïa u ïing u pynbna ha ini i por ba ïa kane ka celebration dei bynta ka foundation day ba la dap ni ka 10 tylli ki snem.